Parlok tementang wanra biang shipi sasin pat ya isar jeje lengkhoi. Kumba pila jutip hi ba isar jeje lengkhoi dei I baju sngotanat bantho ya ki potri. La kadai hakano kono ke banta. Henry kadai kejing melian kejong I bat kejing sngotanat kejong I bantho ya ki potri. Tikumta manta kesengi ngawan ra shipi lengba ki jimut jing perkhat jong I. Bat lengba ki kam ki jam jong I. Ngala ban pen sngap biang shipi ya kawai ke potri ke besngotanan ka ba isar jeje lengkhoi daladehi ilale ya kini kikam da ka ba ilong artat kum iwei na kin nong rep pathau lani nong rep lengkha iba penmi ya shibun ki jingdon kam kum ki jhur ki bala man pendap ya ke ying kesem bat kham tam le pathau dei wei na ki jhur ki barem ha ka por man liur Henry kila apat ban bam baro sisnem tikum ta perlo klem dapen slem Henry ngakwa pat ban pen kan mau spi bahakani ke jelajongi ki bobun hi ki dei ki nongrem tikum ta lada pidei ki nongrem subhaban like ya kani ke video ngan bu menta ka target ke dei 1000 like lane sispa subscriber na ke dei ke video namar klempem bahapo jelajongi ki badai sya kani nongrem kin itenan ya ki marep jong ini isar tikule sibun ngini ya no skman in persngo lengba kini ki potri ki ba ini isar ilatho te yakni ke potri ila ai kerteng unong rep pathau ngalong unong rep pathau ngalong jangai ba na sor shlong hamen sim ngasngau sarong pathau ngiyo nak per la jong ki jhur ki jap bun jaj ngithung klem ai dawai ki he ki plung hayeu ha hat ngiyo bandi ki jhur bun jaj na snong jongi jhur bun jaj ngi pen mi hi klem dawai tang da ej masi vitamin bun jaj ki don haki wan ban tes pinsa labhi wat la ngalong tangkum unong rem ngasong ngasa ha I yeng terem men siem jonga kam ju perwa ukba ukhau ki jhur ngadon lepa ukhau ki jhur ngiyo na lum kadok bun jaj ngiyo na kabam kadi ngimda khuslai namar nalum ngiyo kerhai tangkum unong rem ngalong sasnong rit hanong kendong ngasngau sarong halamar wei da jing I jingkben yakam ngatrei dang step phangap ngami na laying lawaj bano ustar mo khiu ngaking wood men siem ban poi halum kabe halenti ngaya klem jing sange kamper lang dei tang unong rem kamper watla sa ha I ying trem ka kam la jong ngatrei sitom watla jing ngadei ban thom kiso kipai ki jhur kerhai ale perlong ia phingan ai klem dor klemur to sim subha kini ki pathau bathung manga wow kat no kjing skautanat abangi sngap ya kini ki surpotri Henry ka wei ka ba nasngo banang ai men sim shu ya isar jeje lengkhoi na kjing long kjong I ba in nang penmi shu ya kita ki sur lengba ki surpotri lengba ki jimut jing perkhat ba pro jong I bat habangi pej ya kani potri kadesha kata ka mensim ke basngur ke jongi watla mai idei isar handai ila ru banle ya kani kam rep jongi te kalong ke kum kanuk sa ya ki weiru watlang idon kanuk kanuk kam handai inang be sabat ki wei pat ki kam klem dapat sap no ya kapor te kublai sibun parlok e phiru baro ngin senang sempat ki wei ki video